Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Saphriang stet kane kawei ka kyrwoh kaba la ong kumne. Haba pyrkhat jylliew, ka NPP ryngkat ka UDP, ka HSPDP bad BJP ki la dei ban rai pynïeng da u kyrtong ïamonlang da u Bah Prestone Tynsong uba long u nongïalam ba la kham rangbah bad kham ïaw tam bad shalak tam eh na baroh ki MLA ha jylla Meghalaya. U Bah Prestone uba la ih bha ha ka kam saiñ pyrthei bad uba la pule bad ïaid lynti jngai bad jylliew bha ha ka politics bad ruh uba don bun ki paidbah nongkyrshan naduh constituency Lada bad shaduh sor Shillong ruh kumjuh. Kumta kan long ka kabu ksiar ïa ka NPP ruh lada kan ailad noh da une u riew rangbah ban pyrshang ïakhun ha kane ka election MP shiteng samoi, namar u sawar ka jingjop u kham noh sha une u rangbah ban ïa kiwei pat ki kyrtong. Bad ruh ba ki paidbah ki kham ïa shoh ïeit bad phai khmat sha u Bah Prestone hi ban ïa kiwei. Bad kaba kham kongsan ruh ka long ba lada ailad noh ïa une u rangbah, kata ka mut kan don ka lad kaba kham kongsan ban ïoh ruh ïa ka ILP, ban pynurlong noh ïa ka jingpyndep ïa u pud u sam bad ban pynkynriah them motor kumba u la pynsngew ha ki lad pathai khubor naduh ki por ba mynshuwa. Bad ruh kaba kham sngew shyrkhei eh ka long ba lada jia ban jop lei ha kane ka election MP, thikna ba baroh ki paidbah kin noh lut syndon sha ka NPP ha ka election 2028. Kumta dei sa tang ha une u rangbah uba dang don kabu ban airing ïa ka VPP, hynrei te ban ong da kiwei ki kyrtong te sa tang ban shu pynïakhun mlien. La pynkut ïa kane ka kyrwoh kaba thew beit thik thik ïa une u nongïalam jong ka jylla ba un ïai airing noh ha kane ka election MP kaban sa wan. Bad ruh ban urlong kita ki jingkular kiba u la ong bad kiba u la pynpaw, khamtam ha khmat jong ki media ban ïohsngew ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep.